Ni kedai bati CCTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Looms Hope Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ka Assistant Commissioner Food Safety Jong ka Sorkar Jylla ka kong DBS Mukim haka santri urisa orajar arpho kala plipat ba ya ka jaka Shoh do masi ya ka Plie kerteng kum ka Badaman Slaughterhouse ka badan haka shnong Pernai Nong Dalum East Hills District kadai ka Sien Nyngkong ka Jylla Meghalaya ba ya ka jaka Shoh do masi on long try da Riew Shimet ya ulatip kerteng kum uba batip lang khar umnuj bat ka balayo ru ka jing ithu na ka Sorkar Jylla ha ka jing Plie kini ka jaka Shoh do ha kini ka sngi la sakhi lang ru da orang ba snong ka Pernai uba John uskatrish nong ka Pernai ba H khar kongor bat kiwe ha kini ka jaka la Shoh do iki masi klem da penan kam ya ki machine nre kan longbet kumba julong ha ki jaka Shoh do ki balarem ki badan ha keleng ka Jylla tin ka liang jing ku snong nge ya penpau ka jing kemen ka bakrau ya adien ba batiblang lui lapan ikan usi man thau ya kani ka jaka hakani ka jaka te khnang bakan ka por ka ni ka jelang ti kam ni ka bichurong adu ka kata baru ki ju sumu nam ta kini ki wi masam ki kini ki pa jo ki try jo ni ka ying try jo ni ka jaka dok ki belun talang hakani ka sni Nyngkong kalong ka burom na menta ipa imei bat khamtam kum ye ipa papi wala don su hani apthei dei ipa hi ba ju lam lenti yang adu dang red adu menta dei ipa ba ju betin dalam yang abangan penulong ya kan ka kam te ngek ba ipa ru inang kertu kerdo hi yang bangala penulong ya kan ka kam ba ipa ila pensat hanga ibala IT yang ba kumju ya email ru ibala ju kersan yang hak kason tentang ai burom pelpang email ru kumju hi ti kabaar kalong ba ngaburom ngai kublei kum yai madam ikong mukim ibalong ru I inspector of food and safety iba chukuntu yang barobor bangan le ke kaba ipla hagani ka kam odo janga ti ju hikai hiru bang idei ban sna bang idei ban ya change kom trikam kom lele man ka kam ka ni train man bapor kinong bam ki kham tip kham baha ban ya ka jing ban ya ki batrai ya ka ni ka kam nak ta ka daw ka udon ka ni ka department la ni ka food safety and standards authority government of Meghalaya ka ba page perman ka ba don ka ba bat ya ka ai ka ba ya day bat ka bam ka di kam day tang ya ka do nrei baro kadon lot ha ka jingpen Jong ko food safety kalong nadu ki dukan snong hadu ki dukan sor hadu ki wholesaler hadu ki retailer ki nong de do ki nong setendor ki nong de kwai ki nong de kyat kat ka badang rung hi sapo ka met lengba ka sentur kimla ban yai lat na ka department Jong kini baro kin ha ban yai lat namar belai pila ban ong belai hadu ka takata kadaw ka bakongsan kalong ublei ula kerku yang ni ya kan ni ka met ka ba kentang ka ba kordor ka ba nginom yo shu ya ka but ngidei ban ie ngidei ban buram ya ka ngidei ban penbiang ya ka jingdon kam Jong ka met ka jongi bangin san ngin he da ka bam ka di ka ba paka ka ba biang ka ba bet ngilong kumni kum bangilong kadai namar bangi bam ya ki jingbam ki ba hap ka met kajing start kajing sempang kabor jabiang kalong lengba kajing arab Jong ki jingbam kini baro akilong kibenta kiba kraw kiba ngin hapan perkhat haladi Shimet kani kabadon kam kalong kajing ai men siem ya ki weipat ki para nong odo ki betrei ya kaju kakam kaska state Meghalaya jongi kadai ka state ka ba dan da kinong bam do kam dan ko wei pa ko wei ga yeng ka bom bam do baro ang ni ki ba bam do henry watang ka wei ka slaughterhouse ru ang ni ngim don lati ong hari khasi jantia ni hakilum garo ngidon kathi ka wei ka slaughterhouse hamauyong ka ba
la long try ya ka da ka veterinary department ngajuang barabor man bangidon meeting haki babon ki kep ni je kendo bat ki nong oddo ngajuang ngapen slur nakaliang jonga ngapen slur bangin don ya ka mini slaughterhouse kani kadi kata ka mini slaughterhouse lani ka sem oddo ka ba ki Riew Shimet ki la ban le hala ka jong ka bor tang ba ong mini kamut setiaban ong baka ki la ban le tang ka barit le si nang ni la shai pim la ban mudur hadu kat nu kani ka jing sedang ka barit kan ya kani ka la dei ka por ba mdei shu ban ya oddo ban ya penjau snam penjebo ya ka ka wa ya ki lom ki wa ki jongi ki bangidon bat nga kentu hiru na kaliang jong phi ki nong penya snong ki rangba snong ki sordar snong ba phenya trei rengkat bat ngi banong ba ki brew ken num yo raj ya phi banong ba kinwan ra ka masi kinwan ra ka snyang kinwan ra ki jingot ki balai phau jat ban penjebo ya ka snong ka thau ka jong phi bat ling ba kan ye ngin pen snow sa ki wei ru ba kinwan ban ya snow tilang kani kadi ka kamba ka kamsan kaban ai ja ya phi shi hieng shi sem shi met bat kumjur ka ban ai kam ni ki khon ki kti jong ka snong ka thau ka stiet bat kari hi baro ko wei kini ki long ki ba ngi dei ban le shibun ba ki don ki Riew ki badon spa don pau ki badon hakani kajing ya oddo mo ki badon ka jaka oddo ki ba oddo masi tenre ki ba Plie le si ngala banong baka duna kajing tip bakin le ya ka badon kam ngawang ye phi ba ki don phi don ka pisa sibon phi don kerhai ka pisa nga don kerhai kajing ya tre ringkat bat phi ngadon kerhai bat sibon ba hakapla jonga ya ka jing ya lam lenti kaba ngan om ya lam ye phi tang siteng rengan yai betin ye phi hadu bande yo i kum ni kum ba kalalong ya iba batiblang hang ni iba batiblang in khot ye ki wei ki paranong ya oddo masi bat nagaliang jong ka department jonga ngadon ban pej perman ya kata ngidon man ai sibon ki jing tip ngidon ban yarap ye kumno ban penya chaprang susu ya kani ka slaughterhouse bat kita ki Riew ki banrung hang ni ki panya sno banta bat ru kumba ilalong ubriu upadon ya ka license ka papaka bandi do masi bat ya kani ka slaughterhouse ru kaladon hapo ka lenti bangin ya ka license kanum slam shu minta kini ki khendiat ni ka license jong i ensayo ti kumjuru ngakwa ba iba batiblang ya ki baro ki barung hang ni nang bagas nong kandon ha ka jing sup jing bit jing biang ka ban lait na ki jing ma baro iba batiblang insim ya kini ki Riew baro ki bawan hang ni ru tang ki Riew ki balayo ya ka license lapor bawan ra iki kin song kin kia ni kin di umong ni kin reste ta don na sabat ha ka ba kin le shimi ki skum ba kin sa ay kin atin ka di kila de saja ka sendiri nang ni kimbret kim sani sama kita kata bakin buat tang ya ta seni masih ya kan kita nabar koi te kani ka dei ka tu ka jabok ka ba mi na ka liquid waste ka ba mi na ka tu bang isai juga do kan poi bi ha kan ni ka min chota ni nang ni pat kan mi ko ka baladap bang ni labu kan ni ka tiar bang tu ten nang ni kan malik ko kan ni ko bara ta te kan mi nang ni kan ya di ha te ka ku kan do khang ni ta ro ka la dan ni haแต่กันนี่ก็จึงจะเลี้ยวจองก้ากลับไปพุ่มต้านริ้วพดดูนายไอ้เรื่องนี้กับผมแต่กันเดิมลูกนี่แหละชุดร้องบ้ากันลองอีกคู่กันโคตรกันนี่ได้ก็สต็อปรู้เขาก็มากินลองเทรกินยากินยา refresher lagi nanti ingin ai ba mi masih tu cakap